Ka jingpyntip ba sngewsih ïa ka jingkhlad noh i Babu Ïoannis Shylla, i kurim jong i Kong Blessila Nongrum, bam kwai ha ïing U Blei, iba dei ruh i pa jong i Sister Soki Nongrum VSDB, i la khlad noh na kane ka pyrthei bad leit phai sha ka jaka shongneh ha ka 11 tarik Nailar 2025. Ka jingleit on tep ïa ka met ba dang sah kan long ha ka 12 tarik Nailar 2025 ha u lum kyntang jong ka Balang Katholik Umladang. Yn sdang ïa ka niam ka rukom da ka Mass bakhuid ha ka por 10 baje mynstep. Kum ban shu pynkynmaw, la khai i Babu Ïoannis Shylla ha ka 8 tarik bnai ba 9, 1951, ha ka shnong Wahiajer, West Jaintia Hills District. Bad i shong i sah mynta ha ka shnong Umladang, West Jaintia Hills District.